Lam, ta mi ong ïa lang re ta kynthei. Ta lei ïa ta sa dih chawang ta kynthei dih dih chawang ha dukan cha badar badar. Ni ka ak sa khot halor halor re sunan nga kan re a. Bon phi da kren antat wa de ktien samla samla antat chwa ban kren. Chukno samla kam menong nga dih lang nga ta kaju. Haba kaju ta chui pa chaw ong don kam ong ye. Te habu teng teng re war de chaw ki bru men en men ye man ki war nan chi ko duk. Phi da samla samla. De en re kita ki men ïa receive ki men ïa chong passenger ïoh jai ïoh jhur no. Thit le ta kali chu di bala te ha ïoh chu di chong lai. He, nga kan ne, ka dei ka passenger, namar jait ba phi ñiah kali. Tawa ka passenger ïa kata, nga ka lok pat kyrsu thiah re, katu la wan te good morning dang step dang step. Wat da nga ka lok nga pat kyrsu re, katu la wan kyrsu, da en kam, da en ta ka kam, ta ka passenger de da phone de da mut kan hadih hana hana. Phi de, ïa tek bro step, mynmiet ro ka ju, mynstep ro ka ju, chu ïa tek ban kam ta mobile. Ha. Bon, da antat ka de ktien, mynno nga di tek di ïa nga ta ka ju. Tek step, da antat ka ktien da. Da sngap kan iman chu sngap jar. Nga su khong nga da nga chi sngap ha. Ai ne, wat da ka kmie ban kha ro pat ai re, ai phi ai. Chapti wa re. Chapti ri kren ïa ro tat ka ju ka ju. Tek step. Mynno nga ju di tek nga kata. Tek re he. Dang step dang step ka tek le ïa kata ko bro. Ka chu tek de. Chu tek kmen bro ni chipara lok. Tek kmen, tek kmen ar ka lok ne de tek ar ka bro. Ta tek ar phi phi en ha yung sa tek em no em. Ta da la en nga ka lok ro da dang kam ban tek ita ka bro. Ayo di ma. Sngap jar nga su khong nga na pu da ka. Blam, lada me la sung ïa, khidi na tu ka bro. Tawa nga chu ong kawei, na me dei tu ka bro ra, kynmaw ïa ka khon na dei ban pynbiang. Pynbiang ra ar nga dei long rai. Da dei hana hana ra dei ban kan ïa ka khon. Ka la bit sniang bro kane, dang step step kyrblak. Chapra ni en kidi ki bru ne. Khon chi khon. Lara kan ita khon kan la dei be. Chapra ni ïa ta ki bru. Chapra ni me me mla ne. Wat da la jong di di cha di pynpaw dukan cha ra pat chapra ni rai. Long ta kyrblak nga ha yung long ong chapra ni ki bru. Hoi chapra ni kan re. Kata ra ong hana chapra ni ki bru. Sngap jar pha ju chi ju. Ju chi ju beit. Ba mi leh ïa ka ju te. Ka ju chi ka ju. Sngap jar nga tip da kane khor ni. Tip. Shu sarong eh tu ka khor ni. Ïoh da da ka tu. Wat da ka mei mynkha ro pat da re i da. Tang shu ka pit da kane pha ong. Pha sngew re. Sip your chai. You got nothing. Oi mei. Mynta me da kwah chah. Ei, chah, chah, kane sa chah ïa ka bit kra kan. Ka bit ni da mynta sunan chah pynjap de la kata de. Nga wan chan kla. Di chana namar lia la sngewphun ka mei. La sngewchapran.